Kam Meghalaya kabadai kawai karensan ban sedon laingot ki ketong ki ban ai reng hakne ki election MLA arjar arbulai na ki lightly ki constituency Kam Meghalaya ka Pynbna bakla yo ya ka dodge ban long kum ka Shap Jongka na ka Bynta ki election ka pan sa penlong ha ka arbunyo trek men tau benai Kam ka don ya ki laingot ki ketong ki ban ai reng hakne ki election ki bakan topi kong Angela rengan iban Iakhun na ka khandai South Shillong constituency ikong wan penhun kharsentiu na ka East Shillong constituency padi pastor kersoi bor pertu na khatnyau North Shillong constituency Kam kan yalam, Kam kan yalam, Kam kan yalam, Kam kan tebe jingsai, Kam kan tebe jingsai, Kam kan tebe. Ni day naga rinsan Kam Meghalaya kawai naki rinsan seng san hima kaba la thao menta la bun teli kibnai bat ni Iakhun ya gani ka election seka yin normal thao ai nyoga jela Meghalaya agani ka snem araja arulai But kum ka rinsan ka Kam Meghalaya ngi da smo kemen bat ngi da smo tenat bat ngi da smo e down bahagi ni ka singi haba kila pa yangi bagin jil ya kata ka Shap lani symbol bagi briu kila ban tip akapor bagi le tebot aka arnyo teri urumpang arajar arulai bat mangi baro laingon ikong Angela naga khatkhandai South Shillong constituency ikong wan penhun naga Khandriu East Shillong constituency bat manga naga 17 North Shillong constituency ngiya yo lang ya ka jo ka Shap ka jo ka symbol bat kata ka day ka torch bat da ka ni ka torchlight kan tebe jingsai ya ka jilla barok away bat ka jingsai ka ban ai jinkerman ya ki nongsong snong ya ki rangli ki juki ki kenthei nantai ki khon samla ki ba linga ki ba pisa ban wat ye ka kam ka jam ye ki ba pang ye ki ba sitom but ya ki way in nong song snong ka ne ka de ki jingi khon ka jongi bat ka jingsai barabor hi ka dei ka jingkermen bat mangi ngi nget ba ka jingkermen ka la banja ha ka ne ka jilla ka jongi bat nang ne se ka sispa snam ngin tebe ye ka jingsai namar baro sikata nila sultare ha ka jingdum jong ka bamsap ka jingdum jong ka duk ka thangan ka jing kerdo kam ka jing pang bat kumta ter ndai Bynta mangi ka rinsan Kam Meghalaya bat kum ki kertong ha ka ni ka election araja arulai ngin tebe e ka jingsai ringkat bat pi ki nong song snong ha ka tots Kam kan yalam bat ka jing yalam jong ka kam kan long hakalenti ka jingdum Henry hakalenti jong ka jingsai. Nang ni syakmat ngin prat lenti bat ngin pedi kita kikam kibangi gila kular kipat ba nong song snong baro bat ya kita kikam pinyo I habashit habashai kumba nila yo ya kadi ka Shap kabangi bu ya kata ka jingkerman ka tebe jingsai lani ka tebe jingkerman na ka Bynta ka imlang salang Bana ka Bynta ka jela hi baro ka we. Shani ka Shap hakadur jong ka torch. Bynta ka singi ngila ayo ya ka symbol ka ba phi baro phi ya angnot ban tip ka de ka ka symbol ka jonga nga yeng kumi independent candidate na 19 South Shillong ka kerteng jonga Angela rangat bat Bynta sa ka we ka ni ba tip ba ka symbol ne ka Shap jonga ka de ka torch ngin tebe jingsai ngin tebe jingkermen But lang bat pi pat ba jongka 19 South Shillong to kani ka jingsai kandai ka jingjok jongi baro. So today we have been allotted our symbol and all of you have been eagerly awaiting and it is indeed a very happy moment for all of us because all three candidates from Kam Meghalaya have been allotted the symbol of the torch. So East Shillong, North Shillong and 19 South Shillong Kam candidates have the torch as a symbol. We will chase away the darkness of corruption and poverty, throwing light on everything, and we welcome all of you to be part of our campaign to defeat darkness. Haga tots, Haga torch! haga tots, Haga torch! haga tots. Haga torch! Ka Kam kan yalam, Haga kan yalam! ka Kam kan yalam, Kakam kan yalam! ka Kam kan tebe jingsai. Kakam kan tebe jingsai!
Kakam gan tbe jing shai. Kakam gan tbe jing shai. Shan ya ka shap ha ka toch. Shan ya ka shap